Sngi ba suk ba kmen ïa phi paralok. Te sa shisien pat ngan ïoh ban pyni sha phi kine ki kjat doh syiar bad kine ki doh syiar ruh. Te kaba nyngkong ngi ai nguh shuwa sha U Blei ba u la pynlait ïa ngi na ka jingpang jingshitom. U la ri la tai ngi ha ka lynti ïaid jong ngi. Kumjuh ruh ïa phi kiba peit ïa kane ka video. Ai khublei advance Christmas na bynta jong phi baroh. Ngam kynthup ïa no ïa no, hynrei nga kynthup ïa baroh khoit ba peit ïa kane ka video jong nga. Te tang kita hi ki kyntien ba lyngkot jong nga. Ngan pyni noh sha phi mynta kumno ban shet ine i kjat doh syiar. Te bad kine ki doh ruh. Te ïa kane ka doh paralok ngi hap ban phon syrwa shuwa mo. Ynda la dep phon syrwa kumno ban shet bad u phan bad u dhunia bad sohmynken. Te bad ki rynsun masala ei ei. Te mynta nga khlem buh re hangne ngan sa pyni shibit ban shet mo. Mynta kane ka doh syiar hashwa ban shet ine i kjat syiar ngi hap ban khet mo, khet shuwa pynkot kot kumne. Mynta nga la dep ban daiñ ïa kine ki kjat syiar ban khot kumtu. Te ale paralok mynta ngin ïa peit kumno ban shet mo. Te peit mynta paralok ngan ïoh ban pyni noh sha phi mo kumno ban shet. Te ha kaba nyngkong thep shuwa u piat. Te kumno mynta hap ai shuwa i mluh khyndiat mo. Te mynta pat peit thep sa i phan. Te mynta paralok ngin ïa thep noh da kine ki kjat doh syiar ba la dep shaiñ. Te paralok kumne hi kane ka kjat doh syiar, oh, ka kjat doh syiar. Te la ih, ïa mynta ka la ih. Te hap shaiñ pynsboh kumne. Hadien kane pat thep sa i dhunia. Buh 1 minit 2 minit i dhunia te hangta hi la long ban rah. Te paralok phi la ïohi mynta kumba kane ka jingtah jong nga ka la ih hangne hi. Te kumne hadien ba la dep thep une u dhunia te phin buh 1 minit 2 minit kumba nga ong ïa phi. Te sa rah noh kein. Peit mynta ngan tap shuwa shaphang. Te dap 1 minit 2 minit ei ngan rah noh ma. Te kumne paralok phi la ïohi mynta ba ngi la dep ban shet, la dep ban biang lut mynta ka sngi. Namar nga sngew sahnud ïa phi mynnin nga khlem ïoh pyni jingbam, nga bam tang to i shaw. Te mynta ka sngi la ïoh ban pynkhreh bha. Te la shet da ine i khlieh doh syiar bad ine i kjat doh syiar kumjuh kumba phi ïohi ba ngi la shet kumno ban shet. Te ha kaba nyngkong kwah pynithuh ïa phi ine iwei paralok jong nga nang shu wan mynta ka sngi ban wan bam lang bad nga. Nalor kata ruh peit i briew i kop ba khlaiñ bam bha. Te ngam mynta ka sngi nga la tieng ïa ine namar nga kham bam shuh ha ka tre. Namar nga la tieng ïa ine nga kham bam shuh ha ka tre. Te nga hap bam lang noh ha ka pliang. Te ha kaba nyngkong pat ngim dei ban klet mo ban ai nguh ïa U Blei namar ba dei ka jingpynïaid stad jong U Blei hi ïa ngi ki briew, ïa ngi ne ïa nga ïa phi kumjuh hi. Te ai khublei advance Christmas ïa phi sa shisien nga ban biang. ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video jong nga. Te shuwa ban pyndem, shuwa ban bam kine ki jingbam, te ngin ïoh ban pyndem ki jingduwai. Nguh ïa me Trai, shuwa ban shim bam shim tei me phad jingmut me Trai, ïa jingim. Syukur, amen. Wat ju peit paralok ïa nga, phi ïohi man ka video sngewbha peit ine iwei. Ngin ïa bam noh ïa kane ka. Ïa ka doh. Ba phong rong stem ma. Peit. Ka doh syiar. Ka lybong syiar. Ngin ïa bam. I em kumno ban bam. Em tang shim ïa salad. Ban bam. Khreh na ka ja. Shim shane u sohjew. Buh hangne. Em tang ïa bam. Ïa shah paralok ngi haduh mynta da bam ngi ma. Ka jingbam. Bam sohjew. Bam, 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 bam. Mynta ka da pang shisha kane ka jingbam. Jingbam leh shet. Ka jingsngewtynnat sngewpangad. Mynta paralok, peit ïa kane ka video. Ngi shu ïa bam kumne. Next part kan don noh ka competition ïa bam. Wah. Lok lok ïa i kumno kane ka jingbam jong ngi. Te mynta nga kwah biang ban wanrah ka ja hangne, ngam pat da sngewhun. Rah sa shiplang la sngewhun. I, i. Paralok. Nu paralok sa nga khlaiñ sha ban bam ja. Ta ka daw ngam nud shuh ban bam ha ka trim ta ka sngi. Nga bam noh ka pliang. Mynta ngan shim kane ka jat. Peit. Na. Ngan ai da ka umshit. Peit nga ruh mynta paralok nga kwah ban bam biang namar nga lei nga dang donkam ha ban bam kumba phi i nga long kumno. Te mynta kham ïoh por te nga ban bam biang. Bam lane phan. Oh, phan. Ta. Nga ruh bam lang noh da ka jat syiar phi. Tu. La shet style palat. La nang. Phi ïa paralok ni, paralok nga ruh i ba khlaiñ ha ban bam te kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi mynta. Lada dei ba phi ithuh ïa nga haei haei, ïaid ha ïew ne ha lynti ne ha syngkien, sa kren kan mo. Nga te ngam lah ban ithuh. Te lada phi ithuh ïa nga te sa kren ïa kata. Sngew ei ei. Sa kren dei kynduh lynti mo. Paralok nga mynta la dep. Ngi wei ruh la jan dep. Nga ruh nga la jan dep, ni lei la dep. Tang ka kti ruh i ma. Te paralok mynta nga la dep ma ban bam. Te kawei nga kwah ban kylli jingkylli ïa paralok jong nga ban bam mynta ka sngi bad nga. Te kumno Bah Deng phi ong Bah Deng. Ong Bah Deng kan. Kumno Bah Deng phi sngew ha kane ka ba wan join bam bad nga mynta ka sngi. Ka jingsngew bang phi ngam pat ju ïoh bam kum kane ka bam mynta. Tang mynta ka sngi nga la ïoh bam ïa kane. Kam tip phi shet kumno, tip phi ih kumno ngam ju thuh thaw mynta ba phi shet kumto. Phi tah masla kumno nga la kumba la jaw dud. Haba ha ka por ba nga peit ïa phi kum ba phi shet. Nga la ji tynnat nga la sngew bang ba ngan bam noh hynrei nga la bam mynta nga da sngew bang sha da sngew hun. Kumba nga kwah, kumba nga thrang. Sa ïa share lem paralok ïa kane ka video. Khublei shibun paralok ïa phi ki nongpeit, te kumba phi ïohsngew ïa i paralok jong nga i ong ba bang palat ka shet ma. Te ïa shah bad ngi paralok sa shiphang mynta ngi ïoh pyni sha phi ban bam kane ka lyngkait khyndiat. Te tang iwei ar eh ngin bam namar ngi la bam full ka ja ngim lah shuh. Te ïa shah bad ngi paralok shiphang. Ngi paralok ngi bam last ïa i lyngkait te. Bam last tang ïa iwei lyngkait te kan bam video jong ngi kan kut noh. Khublei shibun paralok, te kawei nga kwah ban pyntip last ïa phi. Te ka video jong ngi ruh mynta ka sngi kan kut noh kumne hi. Te kaei kaba nga kwah ban ong sha phi. Ïa shah bad ngi peit sa kawei ka next video ngin ïoh ban pyni sha phi ka competition ban bam. Tang kine hi paralok kwah ban pyntip sha phi. Te khublei shibun, khublei shi hajar nguh ïa phi ki nongkyrshan ïa ngi. Te ngam don ei ei ban ai phi tang kita hi ki kyntien. Te ïa kyrshan ïa ngi paralok na kawei ka por sha kawei ka por, khublei shibun.